Shubor Nakashlem Jong Unongsan Hima. Kasngi siya election Lok Sabha kalanangjan watla nakaliang ka Election Commission of India kampat penbenaya ka tarik ni ubnaya ban penlong ya ka election. Habaya keren bat ka kertong jong ka seng National People's Party na Shillong ka kong amperin lingdo halor ka jingpen kre bat kimat bakan keren la ki patba ki jet ya ka kum ka MP kalaong nado baka seng ka penbenaya ka kum ka kertong kala sedang ya ka jinya lenti jong ka ban ya kendo ya ki patba jong ka constituency kala ban rap ru ka baong bakum ka kertong kala rung saman la ki constituency ban ya kendo ya ki patba ban sngap ya ka ei ka baki don kam khnang balada ka yo ya ka jingjap kan pet bat pai kmat shi ka jingdon kam jong ki patba kam tam bakan pai kmat ha ka kot ka khia ka pule puthi bat ki wei shisho kani ka kertong kala ongru baki mat ki ba hakmat do kindai ka jingyale ban pendrung ya ka ten khasi ha ka kernet ka ba phra jong ka ritisin shar jong ka ri bat kala ong compare lada ka habban kren de ka hindi ru hanong ba New Delhi kan le ya kata hinrei ha jillala jong ki dai ban kren de ka ten khasi watla ki dai ki ba wan ki wei pat ki jaka kala ongru bala da ki paj ba ki ibet kan ra ye kini ki mat hapo ka yeng dor bar thawan jong ka ri ban ya kren namar bon ki mat ki bang ya kren ha ka jilla ki dai ki ba hap ban ra ha parliament ban ya kren namar ka bor ka shong ha ka sarkar pedeng kala ongru bakani baro ka shong ha ki paj ba jong ka jilla yano ki ibet ban pha ha ka ban lech ban ya saj na ka benta jong ka jilla lech kini ki jaka ka ba ar kan long kum ni ngan yo iken ke e ke jing don kam ke jong ki e ki jing da wa ki ba hakmat tam ki jong ki ngan yo lan ban ya kublai kiti ban ya kren ban sngap ya ke jing ut ke jing nam jong ki nong shok snong chakita ki jaka kabalai pat nga ka banga don kam ban le kalong hakani ke jing ya kendu pat ba ka jong nga dei ban bu ya ki notes ki batikna nang bangan itu ya ki kanhon ki prepare ki batray hakini ki snong ki tha ki prepare ngadi ban itu da ka kerteng kumba itu iba pita bang kwai dua rublai ya ki nong kersan ki jong ngadai ban tip na pedeng kita ki jing dawa let's say ki ban bon ki ban wan dangal along MP ki ai ki bangan prioritize ning kong kapaning kong ka bang kwa ban prioritize berbor kadai pen klan pen kren ya san na kapenta ka jing pen ba jong ki jaka ai sumat ai ngo yu blay bangala long lupa ka Minister of Health but kani kala day ka experience ka bangayo ka belong naturally gained by me kamen shibo ni kata ai ngo yu blay kata ka baar ka long pen klan ya ka connectivity la kala pandai ka surong la kala pandai ka networking namar kum hakani ka juk hakabaki briu ki im ta ka mobile pitit jan kabawan na Mumbai ne na Dubai ne na Amerika ne tang da ka baklik iwi ibatan ha ka mobile ka jong fi te lada ki pat ba jong ni kim don ya ka networking ka piang ka ban pen klan ki ban long at par bat ki pananong song snong ri India bat ka pertai satlak perhoi ka di ban long very good. Number 3 akwa ban pen klan ki dorbar punsin ki dorbar ki don kam ki ying dorbar ki don kam ya ka cakaban penbahanam taka recreation jong ki nong song snong ni don kam ban ya kendu iki long kumi ni don kam ban pet ki SHGs ni don kam ban kren sipang kata ka connecting i karep karyang gade ko wai ka backbone bot lom baklan ma jong ka jat menteri ko jong ni don kam ban pet ba ni sedang ban connect yakin di kinong rep ki bajumlin ban tray maroi kumbangi ong manakani ka government of Meghalaya ka PE dang dep yo ya katuka award da ka government of India one product one district pet bangin market yakin ki marrep ki so ki chur ki products ki buy products jong jur jong uso kumno in wanda I want ngakwa bele kata number 4 but
Kidei tang kijing pot sniu kijonga ngan hapet tip dangala lech kini ki jaka ban kendu iki pajba tip la nam la ban le kata tang ba pinakali nga do I have a game plan, do I have a plan mau ipi kumba kalalong ka surprise nga baka party ka pa nga ban yele ngala yo ngala kalalong ka bakendit nga namar ngam sim perkat ru ban yele MP kadang sudap ya ka MLA election jonga ban ngapiang kum ka MLA ru ban Syakri yu pajba. Ringa nganget habakawan kani gajing khot. Pat gajing khot le si kadai gajing penya ju blai. Tinga kum bakadai ka Kristan ka banget hi yu blai ban ngadai ka Kristan. Nganget bale si kani kadai gajing khot bat la kata gajing khot ka add up ne em yanga bangan job ngam tip kapor kan sabatay. Ndrei ngam don game plan ka belong specific. Ka jonga ka long bench Shimti ya kakam kiri wat igi shnong kita tip igi jaka igi jongki tip igi jing igi jongki wat igi pajba igi bakloy ban 3 months ngubha nam takaroy kapar jong ka jaj pun rio kiwe ki agendas ki bahe ki bayat pulun bade khasi language kini banya fight kini ban fight ya ka jing itu jong ka jela jongi kum ka jela ka bakren ya la ka jong ka ktin ka badon la ka jong ka culture ngihap ra ya kata kalama syajrong du kabaar kalong ba ngihap pejpat ba ya ka 6 schedule jongi day ban penklan kabenian ya ka 6 schedule jongi ngim day lano ban penloy bat ngi day ban bat ya kata bat ngi day ban ong ya ka government of India bakani ka constitutional provision bat ngandai ka way ni kita ka ba ya fight ya kata ka jing kraw jong kata ka 6 schedule ko jongi ka balong kum ka parallel surveillance haka jing pentelun ya ka san pertai haka ni ka jela ka ba ik jongi ngin di ben le ka taru bat ka balai ka long ba itu ya ki niam baro hari India wat pen board wat pen kelaniam wat threaten wat kenroy ngidei kinong India bat haka por baki long shua ki man shua jungi ki lej ban ya soy ka soskular ban long kawai baka takari India ki klem len kum ki syakri ki lej kum ki try bat ngidi ban long ki try haka nung decision ka ba pimot ban syam haka jela ka jungi pidi ban pet ba piyo ya kata ka support na ka public voice ka jong pat ba kabau pat ba udon kam ban pensngau shafi kini berkhoi kidi ki duties jong ki MPs ngam simbong man le palat ya ka ai katai ka thalem ka ai ki yong ka center of debate happen kala khasi ya kata bat ka janjar ban pen kala ya khasi kata re katai kidi ka jaka ka bangi dei ban ya tai yakum kini ki issues ban pertasla ban ong ban kren jam ladang ngahap kren dak hindi rungan kren dak hindi ladang bikaya nga mangan kren kamba dak hindi rungap kren mla manong nga tengam kren tangba haba piwan sisnong jong apot wat wan kren dak